Ki lai ngut ki convener kiba kynthup ïa u Ma Dunstan Khonglah, u Ma Phrangsngi Khonglah bad u Ma Bayu Bijoy Khonglah ki la pyntip paidbah ba ka jingïalang jong ka Seng Kur Khonglah Pyllun Khasi bad Jaiñtia kan long ha ka 21 tarik Risaw 2023. Ha u kyrwoh na kine ki rangbah ki la pynpaw, da kane nga sngewbha ban khot ïa phi ki para kur Khonglah sha ka jingïalang jong ka Seng Kur Khonglah na ka bynta ban seng ïa ka Seng Kur Khonglah Pyllun ha baroh kawei ka ri Khasi Jaiñtia, kaban sa long ha Amlarem War Jaiñtia ha ka 21 tarik Risaw ha ka por 10:30 baje mynstep ha Enoel Hall, Amlarem, West Jaiñtia Hills. Kumta sngewbha ban wan khlem pep khnang khnang bad ban ïawer lang ïa ki para kur kiba don ha shnong jong phi ba ka kam bad ka jingthmu jong ka kur Khonglah kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Ki mat ban ïakren ki kynthup ban dup ïa ithuh ithaw ïa ki para kur, ban seng ïa ka Seng Kur Khonglah Khasi bad Jaiñtia, ban jied ïa ki nongkitkam ba pura jong ka Seng Kur Khonglah bad ban pynskhem ïa ki nongkitkam. Nga kum uwei na ki rangbah kur Khonglah, na ka kyrteng jong nga dei Bah D. Dunstan Khonglah, ba shong ba sah hapoh Pakur Dawki, bad baroh ki ïatip ïa nga ba dei Bah Than. Te ka jingwan jong ngi hangne ban kren shaphang ka jingïadei ban seng ïa ka Seng Kur Khonglah Pyllun baroh kawei ka Khasi Jaiñtia bad shapoh Ri Dhor Assam bad ïa ki para kur Khonglah ruh kiba don shapoh ri Bangladesh kumjuh. Te nga u Dunstan Khonglah nga khot nga wer ïa ki para kur Khonglah ban ïaleh shitom ban ïawan sha ka meeting kur kaban sa long ha ka 21 tarik October 2023 hapoh jong ka Enoel Hall, Amlarem, West Jaiñtia Hills District, ha ka por 10:30 mynstep. Ka jingthmu kane ka jingïalang meeting ka Seng Kur Khonglah Pyllun ha baroh ka ri Khasi bad Jaiñtia lem bad ïa kito kiba shong ba sah shapoh Ri Dhor Assam bad sha Bangladesh. Khnang ban dup ïatip bad ïa ithuh ïa ki para kur Khonglah baroh, ngi thmu ban seng artat ïa kane ka Seng Kur Khonglah Pyllun Khasi bad Jaiñtia Pyllun baroh kawei. Ha ka sngi meeting yn jied artat ïa ki nongkitkam jong kane ka Seng Kur Khonglah Pyllun Khasi Jaiñtia bad ngin pynskhem artat ïa ki ha katei hi kajuh ka tarik bad ka sngi. Te nga khot nga wer ïa baroh ki para kur Khonglah kiba don khamtam hapoh Khasi Jaiñtia bad shapoh West Khasi ruh. Bad lada don kino kino sha kiwei kiwei ki ri kum shapoh Bangladesh lane shapoh Assam, nga sngewbha nga kyrpad ïa phi ba phin ïawan ryntih ha katei ka tarik 21 tarik October 2023 ban wan ban pynphuh pynphieng ïa kane ka jingïalang kur ka jong ngi, khnang ba ngin lah ban ïa ithuh ithaw ïa ki para kur ki jong ngi kiba don na kylleng kylleng ka ri Khasi Jaiñtia ka Ri Meghalaya jong ngi. Te tang kita ki ktien, khublei shibun. Tang ka por nyngkong nga pynpaw ka jingsngew ïa U Blei ba ki don lang ryngkat bad ngi ki convener jong ka Seng Kur Khonglah Pyllun jong ka ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Kumba la kren da i Ma Dunstan Khonglah, iba la khot la wer lang ïa ngi baroh ki kur Khonglah kiba don hapoh ka bri Hynñiewtrep. Ha kaba ïadei bad ka jingïakynduh lang ka jong ngi kum ka kur ha ka 21 tarik u bnai ba 10, 2023. Nga ruh ha kane ka por kum uwei u dkhot jong kane ka body kaba pynbit pynbiang ha kaba ïadei bad kane ka meeting lane ka jingïakynduh lang jong ka kur. Nga sa shisien biang nga khot nga wer ïa baroh ki kur kiba don ha baroh sawdong sawkun jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi ba phin sngewbha ban ïa poi lang ha kane ka sngi, khnang ba kiei kiei baroh kiba ka kur ka donkam ban ïa pynliew jingmut kin ïoh ban ïa tei ha kane ka sngi. Kaba pynlong ïa ngi kum ki dkhot lane convener kiba dei bad kane ka meeting ban khot ïa baroh ki kur ka long namar ba haba ngi ïaid sha rum sha reng ngi ïoh ki jingtip ujor kiba bun ki kur ki jong ngi ha kaba dei ba ngi kum ka kur Khonglah ngi la sakma kylleng kylleng ka jaka khlem da ithuh ithaw iwei iwei pat. Dei na kata ka daw u long ïa ngi ba ngin shim ïa kane ka rai ha kaba ngin ïa kynduh katto katne ki riew rangbah jong ka kur bad ïa pyrkhat kam. Bad dei ha kane ka sngi lyngba ki media pyntip sha phi baroh ki kur. Da long kaba lah sngewbha da kaba burom ïa phi baroh ba phin poi sha kane ka program, sha kane ka meeting kaba long khreh ha ka tarik 30, 2023. Kumba nga ong mynne, ka jingthmu kaba nyngkong eh ka long ba ngin ïoh ban ithuh ithaw para kur. Kaba ar ka long kumba ngi ïohi kane ka pyrthei, ka pyrthei kaba jynjar, ka pyrthei kaba shitom. Te khlem ka kur, lehse ngim lah ban ïaid shakhmat kaba dei ka pyndonkam jong ka imlang ka sahlang. Te ka long ïa ngi kumba nga ong mynne ba ngin khot ïa phi khnang ba ngin ïoh ban ïakynduh, ban ïatei bad ban lah ban ïarap ïa ki duk ki suk lane ki para kur ki jong ngi kiba shim shitom shim jynjar ha baroh ki liang. Te ban kham shai shuh lane kino kino kiba kwah ban tip kham bniah ha kaba ïadei bad kane ka program, phi lah ban call ha kine ki number, 8837269727. Nangta pat de sa uwei number, phi lah ban call, 6009642091. Te ki para kur baroh kiba sngewdonkam ban ïoh jingshai shuh shuh kaba ïadei bad kane ka jingïakynduh lang jong ka seng kur, phi lah ban phone ïa ki ha kine ki ar ki number. Bad to shim ba kane ka jingpyntip jong ngi mynta ka sngi lyngba kane ka media ba kan long ka jingpyntip ïa baroh ki kur Khonglah. Wat lada ngim lah ban pynpoi ïa ki lyngba ki shithi, shim ba kane ka long ka jingpyntip lang, ka jingpyntip kyllum ïa baroh ki kur kiba don sawdong sawkun jong kane ka pli. Khublei shisyndon.